Kohimen kopara bagi ha utrai Jesus Christ. Baro artilige jimpule minda kasni langs ngotanan pala. Haga jimpule banyingkong nagashiti jongu Paulus bakoi sha Korinth. Ukran sha panga jingyo marjo. Kaya ka jingyo marjo ngu kadba udang yala ula yomad yaga jingya shipora por umtip haka metne haka mensiam henry ula poi shadu shabene ukran shapang ka beneng ka balai ka moddan ka beneng ba aningkong ba beneng ba ula yai pala yakene ka beneng beningkong ka mod ya ka perte ka mangiim ka beneng ka ba ka kum ka jimbatai jongki nongdo ba kuit kalam dujok ulala ban light na kata ka jingdun jo jog ka jongu ba man nanta ula poi shabane ula yamar ya ke ba ro but minda ladang ngakran kop ya kata ka jingya mar jong paradise namar gitip haka jingim jong minin gila puson haka jingim jong Paulus ba kuit ula yamar bon gi jinge don gi por ki brio kila sambat yau don gi por kila linde mau yau kum kata ka por janga jingsha le ben shisinu le ya ubla le yalam yau shabane ula yu ya ga jinga tanar janga bane but minda umno ne ye pat ban kran kop like no ya kata ga jinga ma ta ga jingim jongu kala le se bona padang jongi ngim jiga kat kene ge lad ladang ngilong ki buri ki kon ki yalat ko kum kata ka dor nginam imshu hagane ka dor ba minda henry Paulus ba kuid bala yo ma dia ka baneng udam batai hangi ka jinyo ma ka baneng kala biang iangi na kata ka daw haba udan bon ki jinge wad hadin kata ka jinge mat bala im hakane ka parte bani ala ya ka kubo haba wan ka jing denju haba wan ka jing shitam haba wan ka jing pen choy ha ka jingim changu shibla kusna ina marbale kata ka jingya mar ya ka beneng kala ai bor yawu kala krishan yawu bad wad hakamat usia ukran shapang usia ngimtip uye uta usia lese kala balang jing denjo ka jimpan choi haka dojung ne kano ka jing so si jung lese ka jing sorong jingim jung ula don uwe usia ula duhai bon si ka trai pe ngalong ubur batalo ngamlong ubri ba biang banyela padu trai wong kumno ngam tre ban seino ya uta usia ya kata ga jing tala namar bale kabba dandon ga jing tala tha ga jingim jangu utrai ulala ban tre kam hawu uta usia ula tallong yawu basne wore ban karpad hakamatu trai padu trai wong ka jinga e janga kala biang yapi pisania naga binda ke jinga ye omde da ka bor majam omde da ke jing start omde da ka ta ka sap ka panga ba pidan lara pistam ban shania ye kitabaro pinum panshu ya ka jinga ye my grace is sufficient for you ko himan ko para kaye ka ba ngidon kam ha ka jingim men siam jangi ka jinga ye chumu balai Bon gikon hakane ka juk minda kims no koridor ya kane ka jingaye na marutrai wa kumno habadan ga jingaye haka jingim jangi utrai ulala ban trai kam sup hapo jangi lada omdon kata ka jingaye utrai umla satya ban trai kam haka jingim tinaga kata ka daw uble ula ujisu ula kabor janga ka trekam ka penjanai ha ka jingtolot habadang ka jingtolot ka borotrai kan stamban trei borba ha ka jingim talong ki badan bok badan bon gi sia don bon gi kon gi bas ngap yang ala se pisno ha ka jingim janga ngadan bon jai tisia don bok utrai un stamban trekam en rekaya ka bapidon kam shania telitelan ya utrai shanya telitelan ya ka bor penya jongo bole ya ka bor penya jonga pertai na kata daw ka gospel kayalam yangi ta ka ba yai bateng ban puson ya ka bangila puson minin
ba ngim de ban syakri arkinran ngide ban ilo kata ke jing syania ya kaspa hoi ngidon kam kaspa bara mang ngidon kaspa ngidon kam ban bam bandi ban pen he pensan ya kamet kapan bale ha kamet jongi manobadon kamensiam ka syam ha kamet jongi ladang ngim bam ngim di ngim sumaria kamet lada ngim sumaria kamet kan put ya kamet ngiap Henry kadbau belai ula bu ya kapor ya ke jingim naga binda jongi ni deben sumaria lade Henry ujisuang kaneke jing sumar jongi kanum deben yalam yang isha ke jing kusalai kabapala bon ikon hakene ke juk kaba minda kiyak koloi tang na marba ki kusalai pala ublai ula bu ya ke jingim jongi ya ke jing jalang jong ke jingim jongi Henry namar ke jing kusalai ngip peling kot ya ke jingim Dondro bun sin years now ya ki bayo pang covid don ki beri ki baslur kin yo jing koi koloi ki ba ting bit ki stamban hier no oxygen hat kung ke jimbatai don ki ba on de namar ba ki beri ki ting pala ki yapru namarba ke jing ting ke jing kusalai ka palong yang ki batalat kai ka bau jisu kwa nangi vai pai vai pala dia kene ke jinge jongi pala dia kene ke jimpang ke jing shitam jongi pala dia kene ke jing jenjar jongi ni ha banang banyu i ya ka kti ba ya da jongo balai ha ka jingem jongi ni happen ni ya ka jinga ye jongo bale ka trai kam ha ka jingim jongi bagin sastang bandong ka jinga ye jongo bale kala biang ianga ka ba pidang tiapang kae ka ba pide banwan hoi pidon kam ban trang ye ka jingoi jingkia ka ba ki bayi batain jombi ki tiapang haki hospital pide ban duai ba ki nio jingoi jingkia henre palat ya kane kai ka badon kam ya ka jingi du balai ya ka jingshan ya u balai ya ka jinga e jong u balai man ka klik ma ko himan ko para ngide ban trishitom ban roy ha ka jinga e ka jong u balai klam ka jinga e ka jong u balai nginum la ban poisha bane kade ka jinga e jong u balai ka pallang yangi ban trang ya ka bane kade ka jinga e jong u balai ka yaram yangi ban kiarna ka pop kadai ka jinga e jongo balai ka yarap yani ban jingai naga jingsani ujong ka parte kadai ka jinga e jongo balai ka yarap yani ban lai loy naka jimmalin basini ka babundrukam bon apdeng jongi ngiyo hoy nga duwai nga traishutam ban lai na kane tenreng amju lai loy balai pimbat tre kata ka dur pimbat ya tre lang badu trai banduk dapta ka jingai jongo balai tena kata ka da bonsi ngingok ngitana uji suang kumno ya ke sim gidda ki ba her ha ka swing kim jugo salai mano ba pege ki ubalai ya ki bari bariya ki bamdon shisha ka do ubalai winang ban pinbiang te yangi pa ngilong ki ba kardo ngilong ki pans ngia jongo balai namaru ublay wala penpong pansniap yangi balong ki kon jago wala penyaserim yangi wala tau yangi hakadur hapawin ina yangi nagataga daw ko himan ko para hakama ki jinge pernum ko salay ujisu umshim kwa bangilong ki kon ki penlut ya ka por ha ka jingko salay namar ngala ong ka jingko salay ka peling kot ya ka jingim jongi ka jingti ka ba kram nongrim ka piniap koloi yangi henry ka jingting burom oblay ka jingid ya oblay ya ka mensiam ban kongu ya ukenra ya ka mensiam ban pediang pura ya ukenra kan penyo hangi ya ka jinga e junga kalabiang ya pi ka borjong oblay ka penjanai ha ka jingta la jompi minta pitiap pang Piki bas ngap ya nga, lese pinang kusalay jimpang, to duway, ka jinta lodja nga,
ko Jisu haka jing talot janga me wan minda penjana yenga da ka bor jame ya ka mensiam janga ya ka met janga ya ki inga sem janga aiti ya ki shia janga jingim jambi hau Jisu peni ya ki shia jambi hakmatu Jisu ong ya Jisu une ulam shia janga jingim janga panu Jisu am kala biang sabas ko kol lemba une usia yang penjana ino ya ka jingim jambi wat nung ko salai wat nung ti don guna preng jambi pi ko salai ngatip don ki bakar pa dia ngaran duai nama ki bayi batoing jambi ki tiap bang hospital pimdap pisasu dase piapen ki terang wat nung ko salai u Jisu udon ka bor ya ki bashania hawu ban perlai lu dia ki ban penjam ya ka jinge jongki ban wan ra jingsu happy ban penyo happy ya ka spa ka pau ha ka rukam ka ba pimboy perka u Jisu kar ko yapi ko himen ko para tongilong ge bashania ko Jisu bayi ni shania tele telanya me rangga bat ki jinge rangga bat ki jimpang rangga bat bon jai ki jingang nu ni ban chame panyai ti hame ya usia jong ke jingim jongi yai ti hame ke jing tor hat jongi penjana yangi pen klai yangi veng no ke jing ko salai na ke jingim ni lo ki kon jame ni ban chame ye trang yame pangilo ki kon padap ta ke jingai enya ro utrai Jesus Christ Amen.